Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Green Hills Maukerwat Tourism Society, ringkat ka jingasing sama Church of God Meghalaya and Assam, hak hanyo truk Julio Araja Apusan klara ke World Environment Day ha air pengat garden kemudian hak snong rang mau kebede kuwen ke jaka jengok kai ke itnat hapok kan ke snong ya ke ba ke society kan sepli pat ba notion hak ni ke sngi laidan lang MLA ke mau kerbat constituency ba renek tan lingdo tongkhar ublalong ke mukong san bat hadir ke jingalang la thungi ke tenrai dieng kumasan spa tenrai habro saudong jong jaka jengok kai ha ka balai shimbenta do MLA ke dikhot jong jingseng sama Church of God rangmau uba jaslan roy nong sit ke Dr. Filmika Marbanyang uba sin charling khoi bat kiwe Tourism Society jongi ngila stang na usnem arjar saw bat hadu menta kala kot kumba arpu waste nem yai ha ka bagan siyo ban celebrate ya kani ke civil jubilee satang katu kanesnem bat mentang sudon bok mentau snem ngiyo bani kendo bagi jingseng samla namar kadon kani ke program ke bakerpang ya ke jingdap south host nem ha ka bakin celebrate how nu banai December tinggal ong ba lakumu ngin yo bani collaboration kenang ba kandan kum ka waini kilat ban penslur bat hagi juga por ban penrung hagi kon samla ya kemensim juga jingi ya ke mariang bat jek ban tengkai kemariang na kaliang junga badi kami mai long kum secretary mangalong chairman no tingidan tang ka family ngalak banong kala sin long tang ka kerteng handrai ka khamiat pade nama ka jingdon tang khandiat no te let's say tang khandiat ki bom itho ilok junga Dr. Filmika Marbanyang belong I astan professor po nehu tinggal simi ka senjam nakaliang jo kayeng manaus nem banle ya ka bakum mi ki small program ban ngila sedang nadu arjar khatway continuous hadu menta ngila thong la palat hajar tenrai te ka hot spring jakram ka badai ka resort ka bangi ngilong trai hang tu te la de piwan pej ki khon samla ki dingba dingsan ki lalong hang tu ngithong osnem arjar khatway ha ka ba ka tu jeka ka bala ot tu lom ka lalong senlen handai da ka bangi thong si thong manaus nem dan ka ba em dan ka ba yap but suki ka kalalong ka weni ki ka ba jerngam ngala panong na ki campus ka ba jerngam te hang ni ha mopoli ru namar ba karang long langkring kumni ngidang sedang kum ba ars nem lai bat menta kiladon katu gani giding ha giding jaka tendrei namar bompat don nong sumar sukher kadang long lightlan ni kading bat yo pelang masi te bon kim simpat la ban im te hendrei nama kila don lepa kini ki ding perngop kini ki laulen nong red kala long green lepa te ngin syu attach tang katu gani bat menen ka sngi ngala yo ban collect nang tenis long ba saus pa sanpo kitan riding mangini thung menta ya sei ke namla ban im baro hendrei de ki im tang sanpo ri shisparu ka di ka part of contribution ka ba ngala banong ka major setback ha ka ba kumno ngila ban green ya kani ka campus jengi ka bangin sedang no ha kini ki benai ki benwan ha ka bangin sedang men develop suki na mangin patio na kaling ka sarkar ni sedang hina ka family bat ngits kam bahadin kumba saw na santem kani kan salong ko weni ki destination ki ba pau ha ka dong ka than ngala banong ki ban kring ki nong we nong ar ki ban sakai bat ki ban chuan picnic ha ka jika ha kini ki singi ngala lek ha sora ban observe ika dong kathan bat ngai I de ki hajar ngot kilala ban employ ban kamai bat ngal ni thu ipi ha bang rung ha ka orange road mo ka dukan bamja ngatrai hang ni don bal arung ni bam padrung mangala shukli antat ngatrai nyau hadu pralak chisni kidang la ban kamai ha ka jingya ban katar lani ban ha ka ban aibam ye ki tourist ki buan ha ka thain sora bat nga khmi nanti bakani ka dong ka than ge jungi ru ngidon hagaju ubel mo ka than mau kurat southwest khazel ka Mausan Ram ka Cherrapunji ngidon hauju ubel but ka southwest monsoon ru ngala nong more or less ka dei ka ju
Bat nge kmi nanti ba kini gedong ka tan ke jingi. Desi ka bangala kmi nanti ba ka jing sedang jungi hang ni ya kani ka nyai kerteng ka air pengat picnic garden cottages. Mut bangin bu kita sa katu gani bat ka de kita picnic mo kita wan kai picnic. Bat ngin sala desi ban fokus mentai kadang long tangkum ka jing po sniu. Ban nga kmi nanti da ka bangi yok lat barnik I belong way ni kinong mikmat inong yalam jungi ki binge don hasnda ru bain sia la ban ai ke jing ai jing mut lani ke jing yalam nanti ha kini ke snem ban wan ba lada ka way na ki fong project kala langkam ha kani ka dong ka thai kam tam ha kani ka thai rang ma umpat don ka wiru ka ba yede ka ba tourism subject tinga kmi nanti ba da ka jing stang jungi hang ni ken sami sa san chpo hadin kiban sedang hagari kadong katany kan top be katai katany prang jaut lani ka krem prang jaut kabala don pa on the way mo ha flangan si lani nang ni ngala khmi nanti balo dang la yo te hang te hulum badan ki kali ha ka ba ke yeng ban sa met te kitang wan man met nda ki ki man step kin on wow mo I ka de chaka kin on chish kin on wow te le se ka jing thia ka ba ru kan nong jem maki tang si I ka mariang be itna tak dikir kom berkat ke bangadan ban ngakwa ban pasyat happy ki kon samla banai manau snem ngi khot nani ngi collaborate kidan ki snem ngi bangi khot tang si kelas ki ba spau khat arngut ki khna ngia bam di sha ngia kemen ngia kedoj ban nga penrung ye kata kom berkat bangi don kam ban le kamariang hot spring ala khot I khna lo bleng khot khna jaran tegang khot ru ki perlok katugani ngamte ke meeting ke he ke bangila ban ya kren ha street meet lani ha ki jakayo honrei ngakwa ban bu be ha kini ki spot ki badan ki bakum gini bangin warra I ka sain berkat tingala kum sim mi ka po na marba ikwa ban ya pendap no ya ka tree plantation dag bangin ha ka ba ki kes jungi kin yalam ban thung desi kin thung ta sitan rai antrai hadin kata saya thung mangi ka basa ha ka bangin pendap menta ha kini ki cloud sodong in ya rung petu ban ngakwa ban boy pi ke challenge ki kon samla ha ba pidei ki nong kendong ngidei ki try snong nang ni pidei ban so thu uding uning en thong hang no mo la da fila so thu angta kan sadon ke interest ngan ye thu pi ki bang thong na kakti jonga kala kot nga try de ki spa tan rai tinga mut ban ong ki ba im naman ngidon lightly ki project mentang ani thu pi hang tai ha umlang mar ka don kumba lai akar duna ke cheka kama mentang la sedang ban beautify ye turu hot spring te kala long obar mata ke jing thongding te phindawan pej hang tu kala don de ki phau jat ki jading ka bang empat tho menta ngin sa tho ki kerteng ha ka ba ki priu ki rung te compost kin tip you ding ayu kita ka dikar komperkat ka ba ngila ban create ya ka main set jo ki kena samla jungi bah batung ding om dei ba yo jing betul nok mentah-mentah lani yo oksigen nok mentah-mentah dei ka simpor da ki bon snem kidon kiding ke pasan kaloi hoit so snem kila he kidon kiding ke kamsan suki ki simpor da ki posnem ha ka bangin yo ke jingerngam da om don ki ba yo jingai ban le kata kan poi ke por da baro ngini le tang ban pom nginom be tung ding kan poi ke por ba kan bu jing ka pertei baro ka wei ngis ngotenat ha ka bang yo sngo ke jing don jo kene ka kini ki company ha ka ba sarkar ki wanra ban tung ding kini ki dong ki thanjingi khamtam se kita ki than mariam ha ka ba ke perlut da ki kror balaj ban tung ding da kata ke jing perkhat ba kini ki ding da kila he kin ai ka oksigen yangi ki paj ba te sei sinpat perkemau phi samla tongin don kene ke mersim jo ke jikir kle ba ka dei hanga phi marwe bagin don kene jikir kle bagin tung ding kumbalale de baru jas kade ka nuksa ka ba do kata ya ka bangi de ban bot ya kene ka nuksa ka ba ngai ke jingkir bot ke jingkir weng ya kene ke jing thu ba khamtam ya kene ke jaka hangne hamau pole ka bade ka garden ka air pengat garden ka keteng ka pasku tenat hadu kata ka air pengat garden na kemi lenti ba kene ke jaka kan long ka way ni ki jaka ki ban long ka tourist destination ngilai persang banya bot ha kene ke jing yo jing baru jas ha ka bangilai persang banya pet ikino ki jaka ki ba itenat tai we ulum ba pio inang ne nang utai ulum bomber bangi ong ba itenat hadu kata tai ru da ke jing yadon keti lang bar baru jas ngilai thet yo tai ulum ru da ke jing perkhat ban promote ya tourism kene ka dong katang ngidas ngutenat hadu kata ba da ki bru ke badon jing mut ki badon ke mersim ban promote ya tourism kin yo ban long try kini jaka ke ba itenat kum kini
kadang don sekui jaka ke bangilaya pai khmat ba ko bra hadu menta padon bayo berkata kadai katai ke mau kentang ke ba internet hadu kata-kata ke bangirang don ke jing perkhat la don manu-manu la sena pren jopi pin persang mat explore kata ki badon jing mot la ngiyo sai hutai ka lum mau kentang katur ke wei ke badon ke jing internet hadu kata-kata bangi snaki viewpoint but kane ka circuit jogi chane baro ka wei la ngila bon teli ki viewpoint ki ba internet ki ba kum kane ka mapole ngiti kenabet bangin la ban atrak ki toris hak bakin wan naka state me krea bar kumjoro nakari India hi baro kawe hot ngidang ye up ban yo I kata ka jing kerku hak bakan ka dong ka than kan yo ban ketso na ka tourism hak ba hadu menta ngim pada yo ithan bat ngarang susun eiru ya ki basdang namar ba kadang long tang ka ba hab ban yak sa kumno ban pendap ya ki running expenses ki jingnut ki man kasngi Henry nurong ba la yo I ke jingai hakabang yo I baro khoj menta hakabangar kumnung bikmat habadon manu ba kali ban ong ba ke ai ke yo I ya kalawe jo kamo kruat ngong yo I kalawe jo kamo kruat bakan poi ke por ba kamo kruat kan dei ka tourist destination hakabaki kon samla ki pajba ken ya imja na ka kam tourist kata ka dei ka jing persang ka jongi hakabangi kwa bakan urlong kata ka jing posneu kata ka dreams jong ki babon kinong yo I khamtam ka jing yo I jing baru jas bat ngilai persang sutu kata ka banakong ka jing dor kami kelentik skin ki babha ha ka bangila persang man budden ban yo kelentik skin ki babha ha ka ba hadu menta ngila yo I bahadu hawailoi la kumno kelentik kala khambha kamdei shu to ka ju kelentik ke bangiyat ha ki pusnam baro ngilai persang man budden bala kumno sanawailoi hadu mokrwat badan mokrwat hadu aranikor ngin yo kelentik ki babha ngis kam lagi la long tangi ka ni shwa ka menjrut kandon ka jingkala hakaba ki toris kinwan bunba hakane ka dong ka than ke chongi ngidon ke jing angnut hoi bandon biang sakatukat ni nakaling jo ka sarkar hakaba kan invest hakane ka dong ka than lemba ka tourism khnang bagi na penkelador kene ka dong ka than chongi bar kandon ke jing yo kam ke jing jam dik bon ki khon samla akwa thu epi ki samla bangim dei banting ke jing wan ki toris don teng-teng ke bang sutu wakala manong belar ki wan bon palat ki breu ki banabar kin telep yangi kini ki basuan toris wan pet kai ki dong kathan jugi kinom don ai kata ka banong baki wan telep yangi ki wan man penlut man persep ki wan ai kamai ya ki breu jugi kana ka dong kathan ikmel ti ba katakan ya ji ha ka baki paj ba na keleng ka perthai kin wan kana ka dong kathan jugi om dei bakin wan seng business Henry bakin wan penlut hang ne da ka bakin wan ai ya ki kamai jo ki bakil kamai na keleng ka kin wan penlut akari ka state jongi kata ka ka jingkermen ya kene ka dong ka than jongi kane ka jing yalum ka jongi ha kane ka por ka menta kadai ka mat ka ba don kam hapdeng ka jing Q step jong ka juk technology ha ka ba kidon stangki klau konkret ngala banong ki balong ki dobilat ya kaba ni juyo I kamtam haki sor bat let's say ka penleng a ya ka maryang bakan ring berpenhiar mansem ti hakne ka por ka mentangi kum ka jingseng samla balang ublay mekle asam rang mau kum si benta bangin wanra ki samla bakin don ya kata ka mensem ban id ya ka maryang bat kum si benta bandon ya ka jingyadai ka bajan bat ka maryang namar ngis ngau tu kini ki ai baro kidai ki jing ai ka ba ublay ula kerku yangi nadu menengkong tinggi don hakane ka por ka menta ya ka program ka bangi labu kerpang ka tree plantation hakaba ka jingseng samla harengkat bat ka Green Hills mau kerwat tourism society ngilio ban ya tray rengkat hakabangin yo ban thung ya ki katu kat ne ki ding ha pelau jong kaying mane ya kabangi ngleo ban bo bat kumjuro ha kane ka jaka hang ne ha air pengat ka ne ka jaka ya ka ba they try de I ba jasan roy nong sit tingis ngo komen ya ka jinge trelang ka jongi bat kanero ngan suya thu hang ne ka long sibenta na ka leng jongi kum ka jingseng samla ya ka ba ngi rakhi ya ka jingdap south post nem jong ka jingseng samla ha uni usnem ubamanta ti kata ka de ka ba pen wanra yangi bangin yo ban ya trelang rengkat bat kanika society ya ka bangin yo ban thungding ban pen ipu pen ipeng biang ya ka maryang ba ngis ngotho ba lengba ka kal ka bangi ngi ringmen sem lengba kilum kiwa ki do thli
ya kabanging yo leng baki sem kimrat ya kabanging yo I lese ka penlong ya kene kamariang bakan itnat bangin yo ru ya kaleer kaba khut ha kabanging I juring bat penhiar man sem Gidon kijing ekren serum seneng kiban ong ngi kemen tang ban shu ya kamai da kabangin klong no I kimar na kakendau hendai ngim kemen pat bak ngim perkhat pat ya ka e ka banwan bakini kilong din gijungi da ka e pat kin bam hadin habon te ka jingale kalong ba mangi ki batre nakbenta ban penek pensa e kamariang ro ngine tre bat kin don ro ki ba don ban tre nakbenta ban kamai da kilat ba phero pher namta ban kamai jakpo da ban klong ban ti da kumne ba kumtai te hendrei lana kita ar ki ya renti lese kani ka sodong sokun jungi kanne hendrei don tang kinong penjot don shu kinong sumar hakbui ka singing yu isu ikan ka sodong sukun jungi bakalong ka sodong sukun ka ba itnat bar ka ba pho ka ba ping te namar kata nakaleng jonga kumuway na kinong sungsnong jong ka state bat jong ka ni ka mokruat bat jong ka ni ka thain ka dong ka thain ka jongi ngisngo bang idon ka cingkiram ka hadu ka kata nakabenta kini ki khaw ki betap bangin ya pende bangin ya pensa kenang ba ka ni kilaway ki jongi ki khun ki ti ki jongi ki ban salong kinong simpateng kin long ki jingkemen nakabenta jonghi Kidon kibru kibom yi jangai. Wat habadon ka ding so po hakper. Wat habadon ka ding so pi hakper. Namar ka jing jong ito ka jong ki bar ki jing bomi I jong ki kalaway. Kipom no. Ten mar kata kalong jing do nong ya kata ka jing kasem. Lani ya katu ka jaka ka bakidon hang to. Ten mar kata kani ka jing khot na kamda jongi ba iwe habangidon ha kani ka por bangin ya perkhat ngin puson. Ban le ikum kini ki program. Kenang bangin nang la ban penak pensa ya kini ki jing don jing em bat ka beden kat berkejingin kejungi kemarin. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.